Kador basnong renja hakajialam uba edi war orang basnong haka artare gunai luar arja arpusan kala lej banya kendo yo ba shambor lang renja u chief executive member jonga Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ban bot din hakabaya day bat ka notification ka bala penmi da ka council house nam arajar khat khandai halor ka RR colony. Habakran sigilat pathai kubor uba ediwar ulaang. Baka jingwan banya kendo ka long ban bot din haduk katno kani ka kam kala poi nado baka hima melim bat kum juru ka council kila pens kem ya upot usam ka colony hapo upot usam ka snong renja namarba haduk menta kidang don ki jerwet jerwat ka baki dang ya tingko bat kim kwa baka ni ka notification kan long ka basep a. Nalor kata ulaong ban nakaliang u chief executive member ulaong ba undang hab ban khmi benya ya kane ka kam bodla ai ru ka jingkular ba unbot din ya kane ka kam ya boleh ya ba renja iblang chief executive members Khasi Hills Autonomous District Council ibala apply for khanang banya kendu bat ngi kinong ket kam ka dor basnong renja hakabang ini keren bat issues ki ba bon bai dei ba basnong renja te nakaliang ka jongi ngilai ki jingput sno kham tamile ka bai dei bat ka notification juga Khasi Hills Autonomous District Council ke bakila ai ho arja khat khandai ke bai dei bat ka them renja RNR colony ban ni kwa ban budin la kala poi sha kanu kelenti para kanu kurkom khana bangin la bangin suthu hadien ba ka hima menliem bat nakaliang District Council kila pen scam yo put usam jong ka te ka them renja hapo put usam jak sno renja nakaliang ka jongi nglayo banya keren nglayo banya theria than ba bat ECM ti la ai ru ka assurance ba in budin ye kini kike barok haj bat ba in pet bat in one adu hang nu bat hakanu kelenti kala poi ya ka bai dei bakan ka kam namar kum bakalong menta ka bai dei bakan ka kam po ka them renjang i kum baka kabot dan sibun teli jerwat ke bangi kum kinong punya snong ngiat ku tingi kwa hidupan penbet lut yakini kiki barok haj kanang ba kanika notification arja khat khandai ke baka district council kala ai yangi kisnong kadumlong ke bijai a lani kadumlong ke besep a tingi kwa hidup ba ke barok haj ke ba katkum ka jingphia ke baka district council ke phia hak schedule lan ngi kwa hidupan bu renti kum kita kinong sarai ke bakwa ben pet na menta ke pet ke biang jo kwat ba bubun balang hapo snong lani hapo ke melang salang ke jongi kum bakalong ketika RR colony nunuk mensuahi ka kaladon hapeng ka jingyetan ka ba mla ban suthu namar ba mar hakita kipor ka bakasnong ka barim ka bapawa khamat ka de ka umpling bat ka nong pemai bat ka ni ka colony ka de ka kaladon bawal awan ban wanra na kaliang joka sarkar ka bakala snai ka refugee kamang tu ban ayaki de ka renja kadang mi menta dang hakin rupon rupsan snem tam ye hoj de ka caka kala don den re kala don kijinge penbet ha ka bai de pal bau put usam bat na kaliang jongka sarkar pembakan ong no kita kipor de sin na kaliang jong governor ha arjasan hadin bala don katu kat ni kijing kulmar ki bala ami kipor na kijing penkelai ka kerteng den na kaliang jong government Meghalaya kala ai lingbau governor of Meghalaya la ai ya ka consent ke jong u ha ka ba un jer un thono e de kerteng jong ar colony kum ka them renja ho arjasan de repen ban ke sosi ke long ba kira pen kenya ka notification na kaliang jong society ke jongki bat unda ha ba kila de ban pen ken kira ba yaki saka yeng bisar ka ba don burong pogwati bat kata ka kes kala saput bat kumjuru unda ba kilenti kila yat bet pen ngilas dang ban ra biang ye ke cing pen bet pen biang na ka pen tam ban ra yo put usam go bet go biang ha ka sinsyar kharar sinong di hawarja ka khandai biang na kaliang joka kumbangala pun sengo mene na kaliang joka Khasi Hills Autonomous District Council kala shim ni ka benta ban notify ban panahab no bat ban scam no season don yo put usam pok sinong renja ten repen ban hadin joka taru kilara biang ye kata si yeng li yeng saw sya ka yeng bisar bodon burom ne high court Meghalaya bar kala sakut de nata ka daun na kaliang ka jongi kum kinong punya sinong ni kwa banyo e ki sai kham tam le haba ngi de tang kinong pet nong khmi bat kum ka district council ka balong ka kanong ri kanong dala ni kisatri na ka benta ka sinsyar kadar sinong ni kwa e bakan sim ye ka kam ka ba hakmat e kanang magin laban penbet pat ki benta ki bodon kam ka message na i CM kalong ka baklan bat kata kalong ba iyong ba ngin bud dien bet ya ka benta ka kaman le bat ngin haban pet sya ya ka i ka bodon hapo ka kut unda ha bangin asuthu ya ka kies ka yat hakanu ko nanti ka poi juga dalam ta kin sesyong ban ya keren ki department ki bakan thuk ko mi ka ilaka bat ya ka triet na benta ban penbet ya jingat kam ki bede bat kate ka jaka lani kate ka dong them renja Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bat thau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kong san ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam da ki mar bam don ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya